khnang ïa ngi ban wan ban jngoh ïa i Kong Bindas Syiem. Long iwei na ki longkmie na ka Mawlong, na ka Nongpoh constituency. Ka jingwan jong nga hangne ban peit ban jngoh ïa i. Ka jingshisha nga la dei ban wan naduh ka sngi Saitjaiñ. Hynrei na ka daw ka jingjia constituency kaba phi tip baroh, ha kaba ka don ka jingjia, ha kaba ngi dang wanrah ïa ka met jong ki arngut ki briew kiba shah ban ha Krem Dewïong. Ngi dang wan poi mynne step. Hadien ba la dep kam na constituency nga wan hangne. Bad kane ka jingwan ka jong nga ka long ban wan ban jngoh ban ïohi na kane ka jingshahsngan ka jong ngi kaba kum ka longkmie ki la rai ban shahsngan haduh ban da ïap ha kane ka kam. Kata ka dei ka rai ka jong ngi, na ka jingthoh ka jong ngi. Bad ngi ïohsngew ruh na lade na ka jingkren ka jong ngi ha ka sngi hangne. Ngi kum uwei na ki nongïalam nga don ka jingsngewkhia na kata ka daw ngam lah ban shu sngap ban wan jngoh ïa i. Namar ba ban shim kat ïa kane ka rai ban shahsngan haduh ban da ïap kam dei ka kam. Ka dei ka kam ha kaba ki la shim ïa ka rai rangbah shisha na ka bynta ym ïa lade, na ka bynta kiwei, na ka bynta ki briew hapoh ka constituency, ki lah ban ong na ka bynta ka Ri Bhoi baroh kawei. Te kum nongïalam jong ka Ri Bhoi District ïa baroh kawei, nga wan hangne ban wan ban ïakynduh ïa i, ban wan ban jngoh ïa i, ban ai mynsiem ïa i, ban ryngkat ki jingduwai kiba ngi ïoh ban ïoh long bad i hangne ha ka jaka sah ka jong i. I dang dep ïakren mynta ba teng teng ki don ka jingktah ha ki briew ki jong ngi. Lada ki jingkular kim long kumba ngi kular. Lehse ka don ka jingthang mynsiem na ka liang ka jong ngi kong. Namar ba na ka liang jong cabinet minister hi, Minister concerned ba dei ban peit ïa ka lynti, i la kren, i la pynpaw hi da lynti. I la pynpaw hi da lynti. Hynrei katkum ka jinglap ka jingshem pat kam long. Ka dei ka jingsahdien ngim lah ban, ka don ka jingsahdien. Une u surok u dei da ki phew snem. Sahdien shisha. Nangta ngi ïakren tang hapoh ka Nongpoh constituency. Ha ka constituency jong nga kaba nga don. Ïohi, peit u surok Mawrong, ym long shuh ban ïaid. Ka jingshisha naduh ka bnai tlang ki ong ban leh noh, hynrei haduh mynta ym pat leh. Utei u surok Umtrai, ba mynshem snem na ka liang minister la phah ïa u engineer, la leh na dong sha dong, la thew la woh, la phah ïa estimate. Ong ban shna noh marmar. Hynrei naduh mynshem snem ka lyiur, mynta ka la wan biang ka lyiur. Tang kine ki sngi ki briew jong ka constituency jong nga ki phah ki dur ki dar ba ki kylla ki kali tang ban ïaid ruh ym long shuh mynta. Bad kiwei kiwei ruh ngam lah ban jer, ka dei ka jingshisha ba ong ïa phi. Ka daw ba ka don ïa ka jingsahdien ha ki katto katne tylli ki bynta. Hooid, ngim lah ban len ba ki don ki bynta kiba la pyntrei ba la ïoh, hynrei ki don ruh pat ki bynta kiba da ki phew snem haduh mynta ngim ïoh. Te na ka liang ka jong nga, nga wan hangne ban ai ka jingïakyrshan lem ïa i kong Bindas. Bad da ka jingduwai ba kan ym jia kano kano ka sngewsih bad ba kan ym rap kano kano ka jingpang ha ka met ka jong i. Da ka jingduwai, da ka jingkyrshan lang ka jong i. Bah Jhang, kham slem khyndiat, ba ban ïoh. Kaei ka daw pynlong ki ban wan slem? Ngi la ïathuh mynne ka daw ba nga wan slem. Ba nga dang wan, nga dang sngi. Ka daw ka long namar ba ka don ka jingjia ha ka constituency jong ngi. Ka jingshah ban ka ïong. Ngi ïathuh ïa phi ba ma ngi naduh u snem 2012 nga ngam don ha sorkar, ngam pat long MLA. Bad nga dang long MLA nang mynta shisnem, shisnem tam. Te na ka liang jong ngi, kaei kaba ngi donkam, constituency lane, ngi la pynsngewsih. Te imat ban jubab ïa kane, lehse kaei ka jingeh jong ka sorkar te ka trai. Lada dei ka surok, nga kwah ïa ngi ba na ka liang ka PWD kan jubab, Minister concerned, bad kiwei kiwei department kin jubab. Namar haba ngi ïakren shuwa ka election, ki jingkular kum heh. Bad hadien election kam ïa ban ïohi ba kin jia. Kumba ong ïa phi mynne, ka surok kaba la kular mynshem snem, ka constituency jong nga, ka constituency jong nga ban kular. La dep phah thew phah woh, la dep ban phai lut. ïa ka plan estimate. Tang kam long tang. Te kaei ka daw te nga trai ki minister concern ki te la te. Nga la kren bane. Ïa ka sngewsih te ba jingkular jong ngi kim long kum ngi. Ka dei ka jinghikai ïa ngi, ka jinghikai ïa nga, ka jinghikai ïa ngi, ka jinghikai ïa ngi baroh ba ngim dei ban kular palat ïa ka. Te lada ngi kular ba ngim lah hi, baroh ka dei ba ngi pynbeit ïa ki. Ngim lah ban leh. Te hi kan paw ïa ki. Ka dei ka jingpynbeit ïa ki. Lada ngim lah ban fulfill ïa kaei kaba ki promises lane ki jingkular.